Shubor nakaslem jong unong san Hima. Henyo Trap Youth Council mendaksni ka khat sau tarik nailar ajar pesau. Kelalet bani kendu ya Deputy General Manager jong ka State Bank of India ka badan hadhan keti ka bapet ya ki State Bank Meghalaya nak benta ban Jingshai hak bede ba Jingpynrung kam ya ki SD Hapoh ki bank. Uba roi ku par senrem President ka seng uloong bana kaliang ka seng kala yo jingtip baki don langut ki khana kasi ki bapas ya ka exam Junior Associate ka bahap Hapoh ka Group C ka bala pelat ha usnem ajar pulai Henry kat kum ke advertisement balapan mi da ke SBI ha usnam arjar arpulai kidon nyo tali ki post balat Hapoh Meghalaya bat lai pulai tali ki post labha nak benta ki SD kaseng kala yo jingtep bana kita ki lai pulai ngot balabha nak benta ki SD kidon tang lai ngot ki bapas kumta kaseng kala kendu yu Deputy General Manager baru kila ai da ke jingtho bakat kum ke jingsngo tho kaseng yo akan don ke jingthong no da ki weipat ki SD ki badan ha Kiwei ki jela nak benta kita ki live hau tali ki post ban pendap ya kani ka live pulai uba aroi ku par senrem President ka seng uloong bakat kum ka office memorandum bat karai jong ka Supreme Court kala Jingshai bagi nu ki SD ki badai na Kiwei ki jela kimla ban kamtra ya ka reservation ni ya ka bha ka balamang nak benta ka weipat ka jela kumta na kaliang ka seng kala Jingshai halor kani bat na kaliang Deputy General Manager ka SBI ula kular ba unsa ajing tho sya ka seng halor kani ka jingdawa kaseng kala kenturu ya barok kita nak terekam jong ke Sarkar India bagi diban buat renti ya ke jingtha ke Ministry of Personnel bat kumjuru ya ke rai jong ke Supreme Court. The DGM choice. NGO. An organization, an NGO, you have some issues. Recruitment. Yes. Some people are joining the post of what? Is this KG? This the letter is addressed to the Deputy General Manager. No, why? Like, we want to discuss regarding this junior associate course, regarding the reservation of 44% for the skills. We got information that we are not following the instruction given by the ministry. So we want to be discussed by whoever can take and give us a clarification. Let me talk to you. Yes. Yeah. Please no cameras. Kata ringan de hang afun now. Nakaliang jong kasing mentah kasngi ngilawan bani kendu ya Deputy General Manager jong ka administrative building jong kani ka State Bank of India ke bapet ya ka Meghalaya halor ka jingyo jingtip ka jongi ba ke SBI lumba ka head office ke jong ka badan Hapoh Mumbai kala code application nak benta ki nyo tuli ki post namta ki bank ki branch ki bapero ka jong ka SBI kum kita ki junior associate nyo tuli ki post ki bade namta ka State Meghalaya hakaba live pulai tali ki post la reserve nam taki SD bat Kiwei live saw kade nam taki general pratali nam taki EWS bat nam taki SC la ladang ia kan mau berokhat kadon ka instruction lane ka office memorandum jong Ministry of Personnel Public Grievances and Pension kabla penmi nadu usnam arjasan hau arjar nyo kala penmi biang kumjuru kala pen kan mau biang hau arjar arpuar ya baru kisna trekam jong ka Sarkar India ba nakabenta ki post ki bade ka group C but group D
Dari banbu 100% ke reservation nam ta ki kena ki bede ki local. Kemut ki nong snong jong ki tu ki jela ki bawan na ka jai bendri riulum la ni ki ST. 100%. Kata ka nam ta ki group C but group D. Ke kumba kalong kani ka post junior associate. Kani ka post ka bahap kata ka group C. But la ringi pet yang advertisement yang kabala penmi da ka SBI. Ha usnem arja arpulai mereka ni ka advertisement la penmi na du arja arpulai. Hakata advertisement labu ru ba nak benta nyopunyo nak benta ka total number nyopunyo nak nyopunyo light flight li ki post la reserve nam ta ki ST jong ka state. Hakata advertisement la thok kumta re hadin mangyo jingtip pat ba hadin ka SBI kala le ki exam ki ba fair nak benta bantung ya kini ki brio ya kini ki post live flight li ki post nam ta ki ST. Ngiyo jingtip ba menta kasi nadu menta kasi kala sedang kata ka proses nak beta bakini ki beri kin one join lani kin report apo at head office hang ni bat nang ni pat kin sapa syaki branch ki ba fair kat kum ka jingtip ka jongi don ki bala pentip yangi ki boang ba nak kata ka lai pulai tri ki post ki don tang ku lai ngut lai hadu sangut ki kena kasi ki ba pas ya kena exam bat ki ba sya appoint. Bat ngiyo jingtip ru ba ki balat na kita kamut balada laingut kini nak kasi ki ba syat hab kani kalai pulai kamut lai pungut kindai ki ST ki badai na Kiwei ki jela kimut bentung ya ki ST ki badai na Kiwei ki jela ban pendap ya kani kalai pulai kat kum ketua office memorandum arjarsan arjan nyo arja arpuar bat kum juru kira jong ka Supreme Court ki ba fair dang shen ho arjar khat praru kadang ka Supreme Court kadang rai ko ong ba UST lan USC nakawi ka state kamut naka state A umla ban kam ya ka reservation jong USC lan UST ha ka state B kamut bala daw don USC lan UST na Rajasthan na West Bengal umla ban wan kam ya ka post jong UST nang ni na po Meghalaya deka belungo kalong ba ngisngo thu ba ka SBI kala ban wan ra de kita ki ST na syabar ban pendap ya kani ka post dei halor kata kanong rem ka bala pelong ingi menta ka singi ban ngin wan ban ay ya ka jingtho bat ban keren bat deputy GM jong kanika administrative block jong ka SBI ban fan Jingshai bala kata ka jingsngo ka jongi ka day ni bat haka jingi kendu ka jongi kumbakalong hi menta nakaliang dong jong ni deputy general manager la pentip yangi bakum bakalong menta maur tip namar ba ya ka recruitment lale na po Mumbai da ka head office ka jong ki Mumbai bat ya kita ki bela syajit ki syubha hang ni ban join lani ban ay kata ka joining report kumba kalong menta kita gibriu kita sedang manuan mane gila banuan lasai banuan ay ka joining report ka jongki bat nakaliang ka jong uloong baun sa ay da ka jingtho yangi ban pensyai halor kani ka nongrim lani halor kani ka jingdawa ka jongi kumba kalong hi kalong ba ka beningkong ka SBI bat baro kita nak trikam jong sarkar India kide ban but lenti ya ka instruction ya ka bala ay da ka Ministry of Personnel bat kum juru ya karai ke Supreme Court kala shim na kawai kapor kata kalong bayang ki group C but group D post 100% dai ban reserve lan dai ban hak kerpang ya ki try muluk napok kejala ka jong